Ka Ultras bertemai, wan berpersyang nyai ke kali Ultras bertemai ke branch penmi dekat Tata Motors. Ki features berbon jat bon rukom, wan mentest drive Frank Motors haneng mauble like korni Shillong. All new Ultras feels special. Uba Alphon Bird Khasantiu ubade General Secretary jong kasengkur Khasantiu sengkmi ulayatu baka samla phirnai lin Khasantiu kabri ka khun khadu na padeng khandai ngut kishipara bat kadi ke jingja bak thang mensim ka basngsi hadu kata baka kur kladu no ya kawi ka mensim bakordor uba Alphon Bird habakren chikinok tho khubor haba wan ban senra lang ringkat ki bahayeng hasem banle post mortem ya kai met yap jong samla phirnai lin ulong bagani kadi kasin ka baning kong ya ka kur Khasantiu bansha penyap dusman kumni ulong bakakur ka penram joria kani kijingja bakashania hakaan bakanle yala ka jong ka binta da ka bakentu ban pinchitom da ka bating la kalong ban set patok shi jingim la ni ban pinchitom da ka basdin pasiru ka kur kan ai ka jingminjur Kakur Khasantiu lingba uba Alphon Bird kila ai khublei ka dor bash nong pendeng umyong ka bladon ringkat bat ka yeng ka sem ban pinkit ka medyap jong ka samla phirnailin nadu hospital mairang ye ka kong April lingdo menteri ketanat ka koi ka khia ka balayara ban pinstat ki jingle post mortem bat yak wei pat ki balai don bentalang ban ajing yarap ya ka yeng ka sem ha ka ba kum kani ki jingjab skosi kalong ka ba thang mensim bat ka ba skosi adu kata bakum ka yin hidu no ya kani ka wi ka mensim ka ba abang sngo ya ka jing itu khana ka jong kini kishpara kalong bakani ka bayap ka dei ka khon khadu na ki khandai ngi chipara tingi smutu ya ka jingpang mensim smutu ya ka jingdu jong ka yin ka sam hi te katkum ka jing batai ju ki himan na sutu kidan ka jing kerman ka jing shanya ya kani ka para Henry namar ba kajing transnam ba kajing shim sindat no kajing im kajong kani kasama ni nakaliam jo kakor na ban kyam ban isko ban puram jor ya kani kajing ja bat ngala kli basharum bashaneng pese kani kandai kajing ja ka ban lingkong kakor Khasantiu ka ban don nakikur nakikun jo kakor ki ban sha ban smon kumni khamtam ban chawat nau rendang nau pudak kabas ngusu jar hadu kata-kata ya ka bangin sngap ya kani ka jingja te ni ngusi hadu kata-kata wat hoj mene na kaliang jong ka central budi ila hiar sapo mairang na ka benta ya ka panik ban snolem ni bahayeng basam padu panik ban wat banyak daladi kani ka jingja te Henry namar beklet kramla ban pendak ya ka pos martem hanti apo mairang civil po sanction te kumta kila refer no sene siya po nigrims na kabenta bale kani ka post mortem te nakaliang jong kakorhi ni sngoban ong ba hoj kila ki pulit kila yo ban kem yo te nongle bomman but nga sngoban ong ba hakini kisni ikumba uksut ularong teli haubriyo badai namar kata kadaw bakimdan syu ya kata ka perkhat ka perdan ka ba la bante nakam yala jong te kini berhoj ki jingja ki pensir ya kilong kemi kilong kapa ki pensir ya ki bahayeng ki basam ki badon ki kon samla nasngo ban ong ba nga kentu ya kari bu kajai penriu bangi dei ban duai na ka benta kani ka por ka benta ka ba shisha ni phai shrum cheneng i ki jing shap tieng bat ki jing sir mensim ki bahadu kata te hendrei nakaliang ka jongi ni shania hakaan namar kum bakala kem yaw ni u nong penyap ban ni sngo ban ong bakaan kedi ban le ka pating nakaliang juga kurhi na sngo ban ong ba wat lada kaan kedi ban sedien phasi lani ban shim ya ka jingem ka jong ni ubriu da ka ba sedien phasi ro nga sngo ban ya menjor lang ya kata namar sisin ba ubriu umdam chu ya ka jing ya tiplem na ka benta ba kiwei kin im ka ba uni ubriu ro umdai ban em chu hakani ka sla chu kani ka patai ikwa ba kaan hi kedi ban le ka pating bat ka kamdei ban aili ya kum kini kibriu khnam ba kanlong ka jing maham bat ka jing pensyaptin ya kiwi ru ki badan ban le kini ki kam ki paman te nakaliang jong ka sengkur hi ngisngo ya kapan ai kublei ya kasnong pendam umyong nadu nang teina po civil sanction kila ibut ringkat ban ni kila ai ru ki ambulance asngo pan pau ka jing sngongu ya irang ba snong
Padi sekretari nong iba dan rengkat bat ni bat kumjuru ka jeng kublai ka bakar pang ka leksha I Dr. Amperin Amazal Amperin lindo ya ka jeng lakloi jong I hadien ba nakalian ka jong I ngila pentip I but indai lingba ka jeng simkhia jong I ba mar sendrong hane hapo ni grims kilale budbud ya kane ka postmortem matagasngi